Paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ïa kane ka video kaba kham itynnad bad kaba kham pher khyndiat namar ba phin ïohi ïa ka ïing ba shna lane ba tei halor u maw. Mut ka long kumba ka ïing kaba la tei halor u mawsiang. Ha kaba phin ïohi ba ïa kane ka ïing la shna halor u maw da ka ïing slab ne ka ïing building kaba itynnad bha hapoh pdeng jong kane ka khlaw, hynrei ka don pat harud surok. Kane ka jaka nga ngeit don ki briew kiba la dep tip ïa kane ka jaka bad ki don ruh ki bym pat tip. Te ïa kito ki bym pat tip nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ka don haei kane ka jaka, ngan ïathuh mynta. Te kane ka jaka ka don hapoh Eastern West Khasi Hills District, Meghalaya, India. Kaba dei ka lynti ba ïaid na Mairang sha Nongkhlaw, na Nongkhlaw sha Mawphniaw, na Mawphniaw sha Mawkarah, na Mawkarah pat ka leit sha ka lynti sha Jakhong, sha Umïing, sha Umsariaw lane Umsakhlaw. Te kane ka surok ka ïaid beit, ka don beit shapdeng khlaw bah jong ka thaiñ Ri Bhoi, thaiñ Bhoi, ba don sha kane ka jaka, kaba don ha kane ka thaiñ Jakhong. Te ka dei ka Bhoi Jakhong. Ha kaba ha kine ki jaka ki long kaba itynnad bha haduh katta katta. Ha kaba kane ka lynti kan ïaid beit sha Jakhong, Umsakhlaw bad Umïing. Te kane ka ïing pat ka don hapdeng jong kane ka surok. Ha kaba kane ka ïing la tei da ki trai jaka lane ki trai jong kane ka khlaw bah kaba don ha kane ka jaka. Te ki la shna ïa kane ka ïing kaba itynnad bha haduh katta katta, ha kaba ki la shna halor jong une u mawsiang, jong une u maw ba heh, ha kaba ki la shna sdang da ka ïing building, ïing dung slab. Ha kaba phi la ïohi da la jong ki khmat, la ïohi ïa kane ka video ka long ba itynnad bha bad i pher bad i long unique bha ha kane ka jaka. Ha kaba kane ka ïing la shna kyrpang da ki trai jaka, da ki trai khlaw, khnang ba lada ki wan sah kai lane wan kai sha kane ka jaka ba wan peit kin shong bad wan thiah syndon ha kane ka ïing. Ha kane ka ïing la shna ruh bad la thoh ruh im ka kyrteng sah ka nam. Ngam tip shuh ka jingmut aïu kane ka 19 bnai ba 3 2014. Ki lah ban dei ba ïa kane ka ïing la tei ha une u snem. Hynrei ngim da tip bha, hynrei ha ka jingwad jingtip jong nga hi ngim tip bha. Hynrei ba ngi tip ba ïa kane ka ïing hi la tei da ki trai jong kane ka khlaw. Te kane baroh nga ngeit phi la ïohi mynta ïa kane ka video. Ha kaba kane ka ïing la shna ha une u maw, kumno halor u maw ruh ki lah ban shna ïa kane ka ïing. Te ka dei ka jingstad jong ki briew kiba shna ïa kane ka ïing. Te ka jingstad jong ki mistri kiba lah ban pynïeng kat ïa ka ïing halor u maw. Te ka long kaba itynnad bha haduh katta katta, peit paralok baroh, halor une u maw ki shna ïa kane ka ïing. Kumno kein ka neh. Hynrei halor, hynrei ki neh pat, ka neh pat namar ba ka dei ka jingstad jong mistri lane ki nongshna ïa kane ka ïing. Te kane ka jaka ruh ka long kaba itynnad bha, ka long kaba long khlaw bha. Te hynrei mynta pat la ïoh da ka surok rong, haba kane ka surok ka la leit sha Jakhong, sha Umïing, sha Umsa. Te kane ka ïing ki la khang, ki la ker da ka nar grill. Te phim lah re ban shu rung kulmar, tang ki trai hi ki lah ban rung ha kane ka ïing. Te ka long kaba itynnad bha haduh katta katta. Bad nga ngeit phi lada phi wan sha kane ka jaka te phi lah ruh ban sa peit ïa kane ka ïing da la jong ki khmat, hynrei kito kim lah pat shu peit ïa kane ka video kaba nga la pyni ha phi. Ka long kaba itynnad bha haduh katta katta. To ngin ïa peit noh mynta.